step ka basuk ka kemeni pi baro ka Good News TV channel jo ka jing samla ka jipi snat set ni ka pediang sngo bahaya pi baro ki ba pen ye kene ka program wan man mani ka ba wan chepi man ka step jong ka tayo ka jing aingu ka long yu blai bala kar khu yangi lingba ki sngi ki point ka blai no baro bad ka bangi dang yo ye ka lat ban ring ba pen her men sem kumbangi long menta hakene ka step ka ba don ye ka bor ka ban ai biang yangi bangin tray ngin kta ban ne iki ha ka jing lenti jongi ka jing ai kublei ye pilang baro ai kene ka ha ka kerteng ka bathiang yu trai banong pen em jongi u Jesus Christ ka kten ka jing blei ling bagane ka ka banga don ban lam jing mot na ka kitab Genesis klanang ka banikong ka dikhat ka ba apopra ki kenten ka ba don ha ka ki ong kumni blei ula kerkuru yaki bat u blei ula ong haki to danang kha ba to danang roy ba to danang pendap yaka kendau ba to da pendam ngon yaka ka phang pedeng ka banga don ban bu kalong ki jingker khu ka jong blei ki don bat ni ka kitab Genesis kalong ka we na ka kitab ka baning kong ha ka Bible bat yikan ka kitab la ngej bat diang dei Moses bala tho yaka ka kenten ka jong blei ka sedang da ka pen benai ka jing kerku ka jong u blei hai kan ka kitab Genesis hakelenong ka banikong blei ula kerku ka jing thau ka jong u halakasngi ula kerku yu breu haden bula da ban thau yu u hakasngi ka ban reu ka jing em hakakper edan kalong ka jing em ka bu breu u em hapo ka jing kerku ka jong blei hakelenong ka balai ki jing kerku ka jong blei yo breu ki klalong ka jing tim namar ka pop bekilale kat hadu bala penlong yo blei bantim kumba ula kerku hakelenong ka banikong bat menta ula tim yo beseng long kalenong ka balai ka dikhat ka bakhat sang bat ula tim yo breu bade ka breu bat ka basa nang ta kalong ba breu umla ban iem shu hapo ka jing kedup ka jing kerku ka jing blei bat ka jing wanra ka baslosi kalong ba umat di ka jing kerku hak per eden henrei namar ka pop ulahab ban mat ya ka jing tem ka jing blei ladang i pai pan aki bantai ka basa jing blei pinyu i kumno blei ula persang ban wanra biang ya ka jing kerku shapang breu lingba ka jing ai ka jing u bat haka Bible ka yathu ublei ula ai ki jing hikai kumno bu breu ula ban yo mat pat i ki jing kerku haka jing em ka jong u ula kular biang ye ka ying ka sam ka jong noa ubalong ubreu bahong lengina ban shem ni kitab Genesis klonak bakhandai ka dekhat ka baningkong ya u Abraham ublei ula kular ban kerku yu lada u Abraham u kloy ban inho ye karit katakari ka ba ula shong bat ban lek cakatakari ka ba ublei un sapen i hau la ban shem ni kitab Genesis klonak bakhat ar ka dekhat ka baningkong hadu ka balai ublei ula kular biang hau David ba un kerku yu ber ka ying kasam ka jung namar ulong bayai ko ngu ya ublei ban nrei ka thamai ka bakong san chongki chingker khu ka jung ublei ye ki breu in shem bengin dei tang ka jingwan ka jung utrai jung Yesu Christ kata ka de ka jingker khu ka ba ublei ula the sei ye ka jing e ka jung u yang ki breu hakatas teman ka bathmai ngi shem dei tang u Yesu balapan kelabiang ye kata ka jingtem ka jung ublei yu breu haka per eden sha ka jing kerku da ka ba uwan ban sayap iladi halor ka ding phna ong upon chikinang ka si thi ka jung u chikinang kalatia kalanang ka balai ka de khat ka shi phau hade ba khat saw u kres ula sus pa yangi na ka jing tem khukom da ka bala penlong ye u ka jing tem na ka ban ta jangi namar la tho lang bala tem yu wei baro balas din hauding khnang ba ka jing kerku ka jung u Abraham ha u Kris Jesu kan yo wan ke gentil bengin yo pdiang ye ke kular ya sem da ka jinge blei un yo ban kerku biang yangi ula dei ban pha ye lo jung khon bala khamar hoi ka prathei ban yap alor ka ding phna ba kita ke jing kerku ke jung blei sach sin pat kin yo ban tu biang ha ka jing em jangi
kumta ladang ngi keli ka ke jengker khu ka jung belei ka jubab kalong u Jesu Christ kumbala tho haka chithi ka jung pon chikinang Ephesus kalanang ka baning kong bat ka dikhat ka balai kumta kumki perlong ka bapait ling ba ka program ngadon ban yalam shapi ngilong ki bala tim menwei haka pom kabang ilale penban ngidang don pat kalat jing isnai lingba ka jing sha yap u Jesu Christ halor ka ding pana ka jing sha tim sha mai hangni hasla khando ka bangi yo bane kando kimlong i ei ba ka jing sha yap ka jing u Christ halor ka ding pana Christ u sha ila de lo ka ding pana lingba ki pop ka janga ba ka jing pilang paro to ngin phai shu but dem IT lut yilade bot yi ka jing hikai ka jing but long ka bas kam ka jing ai ka bayai ne adu ka bakut ba dai tang kita ong u Christ ken yo ban lai yam ki wei kila ban kren kat nu kanu sin kila ban pen mong ya phi hanri u Christ u kloi ban yeng hasnda jong pi u blei ni ban ker khu yanga ba di film ba kan ka stap na kam ta ka buram ka jing amen tingni phai ho blei ka jing duai Iwan ban aingu emi atrai kini ka step ka penyo ingi kini ka lat ka bakodor bani shamar kat bat me. Abi ka jengker khu ka jemi ko trai kini the sei ka jeng em jengi. Benginang ban sngot hu benginang ban nyu ko ru ye ka. Trai melong blei jengi. Thungru ko trai ka jenglong trai ka jengi. Bengin dan ka ka jenget ka bas kham bat me. Tada weng no atrai ka jesu artatin ki ba dan hapo ka donut ko jengi. Bo ingi ko trai ka jenglong ru blei. Bengin yai rin kat bat me. Habedin ka jengker khu ka bengi dei ban yo mat ringkat badaga ngiat bat me simti kini ka por priang ru ko trai kini ka por kini ka step ka bamtai ka jing duai ka jingi isnai banang yalam ko trai kini ka jeng lenti ka jingi namar ka teng Jesu ni duai amen